Menta kasngi lai pautri uyayong araja arpo kadrobar snong arpokan kala pelong ya ka awareness program haing drobar snong halor ka koi kakya gijing bam bataimet ka songka kena bagajing sya thambor gi kena kanthai kajing petri belai gi kena kebadang rit kerta kajing sya thambor gi rong kemi bat gi kena bagajing di kiat baru drop hagane kasngi lawan bansaki taki he ka health department DCPU women police challenge pada kaliang ka police department Ladon rengkat langru urang ba snong gane ke snong uske tri snong bat gi pai ba nong song snong la pelong ya gane ka awareness program kenang bagan long ka jing mentoi leng ba ke jing pensyai ke jing hikai na ki he jong gi department ba per ki bela ai ki jing kren jong ki ha gane ka sngi shu ha gane ka sngi la pelong ru ya ka jing ya kop shet jing shet ha ka ba ki nong shet ba bang tam la ya ka kusnam jong ka jing job Bila jual sengau sepang tau drop, saya jual sengau ni sepang drop, jual sengau, drop dan buncit, dan drop bagi kot, brown sugar, dan drop bagi kot, cocaine, kenja itu ruki hap lang ha, kendon jangka, drop bagi hap kita way na kita ke act bagi kot. NDPS Act. Kini baru kini gicing di penbuat lakang lamana halor jongkanega ka Act. NDPS Act Narcotic Drugs Psychotropic Substance Act. Kikot ya kan begini gicing di penbuat lamana dakanega Act man pendengkam. Yau ini gicing di penbuat. De lakum no utang ng pendekam, day man yo ban pendekam bet yo ni jingdik bat ni. De nak kepat iki kena samla kena red bat barak bikin kiar na ni jingdik bos ni. Nengkong ni sam yak kiar na ke jinglong perolok ke jongki, na ke jing kenduk perolok ke jongki. Nengkong ni sam bun bikin ngok ni day leng ba jong perolok ke jing kenduk ke jongki. Jadi yale ban kiar now ni jing di bos ni nomar penjot ya ke jing im ke jongpi but penjot ya ke im lang ke salang thut ya ke song suk song sang hasnong thau but kum juro ma kepat ya kikmi kipa kirangba po snong ba po thau bagin long bagin pek husiar ya ke yai ke yang kena samla ba pi kena Lokum jo bahwa kian ke dan kanu ke jingri ke jing tharai ke jing suspek yelek ban wat yelek ban ya ban wat ban jing sai halor kata ka jing tharai ke jongki ban wat ya ke tenrai bale lokum jo ki kemi kipa kide ban pek bha ya lo ke jong ki kun bikti kide ban ya slok bha ya ki kun bikti Bikin kiar na uni jingdi ubos niu, mak kawero haba unu kena lakbak nang bakmi kipakin tip, la dong unu kena la unu yu la sedang ban mat yu uni jingdi, nengkong ning sap ka jing long ngajong u ni kau bapen di yu ni bapen long yu ba unum ya klet bat ki kena la ni bat ki bayu banyak yu kwa bet ban marway no kwa bet ban don tang marway ban perkan tu ban unyo ban di tang yu tu jingdi was ni tapi ba hayin hasam ni ki kwa ba ki kena bule ban kiar ya ki bahayeng bahasa mi ki kwa ya le ban pek bahaya ka ya ke jong ba pin tip ule yu ule chano wan chano rela da pi Pim siap hai punta hasilin hadin enda ulah kerni barla eu nikaban light na kita. Bakum juro kat begini kinong tendan kami uni drop nengkong kat ba kadang-kadang kepisa kitang yo ban tet kitang yo ban kadang biar. Henry yang dan we ke por ba nom dan kisa syo ban tet uni. Ba sapoi ke por ba unika tin sekolah kinong le kam sne. Hal kepotin sekolah kinong tu, kin sekolah kinong lute, kin sekolah kinong kenya berero.
Tengah kepat itu nak sama kini gay ban kiar ni. Wah, kabedai bakumno ngin mang ya kabangin em kajing em kabasyan, kajing em kabakot kabakya. Namar dan kibrio kibaong yap dep tep nrai kamlong kumta kajing em kadai kabakordor kani kamet kajongi kadai kaba dan kam hadu otata kabangi dai banya sumar ha kajing em kajongi. De ni haban sedang ban smutho nangne khmat shu ika ika bang nilapip ngin penkiu shu iki kendon jong ka jing ko jing kya ngin bot ngin pentrekam khanang ba ka jing em jingi ka long ka ba bet ka ba singat ka kamai ka ji ka jongiru kan ne mo nrai bon ngala julap ki brio ki bang jus nyau ha ka bedai ba ka jing ko jing kya ka penlong iki de ki yo kamai ka noru ka long thek ko ma thep ya ka pisah ka pla ba pitriu kim yo ban pelang namar balai ki yo sibon nrai ka jing em ka de ka ba madai mata ka penlong iki ba kin lut no ka pisah ha ka jing sumar spher bat kum ta ter de ngada pen ka mau ya pi bangi judon ki programs ki ba ya dai ba kaneka NCD ni shet om kata ka non communicable disease kini ki jingpang kidai ki bam yapit dai kum ka penher ka suot ka pre malaria tangshu la don ki dakishin ni la ya mare ubot hospital nene em nrai ha ka ba dai pan bat kini ki jingpang bam yapit bon sen ki breu ki jongi kim daplet jingmot han ngan yetu epish pam ko ki jingja ki bangi la jula ba ki area ki jongi bagi breu ki bam pathar ki bam lalat te bat kayalam saka jinglanot ki kim pet bahaya ka bangot kim pet bha kino ki jingbam ki ba ki dai ban bam bat kani ka thau jingpang ki yo ki jingpang high BP ka ba kampalat e menta ka jingpang high BP nang ta ka jingpang sini kinehi wat ka kanser ka baningpong hi ka telong ka dai na ka jing ka pingilem ti banner hente ka bajer ngam berbasang yu thod number yu hente kumno 1098 ta niru ngila ban ong 1098 mane sipo kendai pra mong nitrei na bentai ki kena ban nitrei arpu sau kenta kano kenta arpu sau kenta te nitrei na bentai jong pi ki kena ki ba don hapo ka khat prasnem nadu badang pun keni hadu khat prasnem ka kerta ka baidang don hapo ka khat pra midang laban ya raban ai jing ya rabi kiken Tepkup mene lasam ne mi kongkong ne ikine pila puli ne pila sekolah ne puli ta baik kumne hantu la thoma baga chai line ketrai arpu sau genta banyarab kadi ke jinyarab kerke emergency kadi ke jinyarab kerke shumot dari ba doni e go baja kerke ka badi kerke ni ploy ban wanyarab mong but yang ni la baiting kai the Ministry of Child and of Women and Child Development jongka sarkar India the pentip kumno da ba pi ki kena ki ba kumno phila ban pentip ingi mo baning kong do de ki kena ki ba dongkam kerki ha ka kot ka khya lada don ka jing pangan ai nuksa ka wai mo lada don jing ba pang ba shitong lane ban lek kerke ban lek ai ban shem dawai la dam dan pisa te nia kloi ban lek yarap kawai ru kalong ba ngim chu ai ka pisa hapok ti jong no la dai di kenalan dan ni kemi paro mom nia lek bun dala lek buat pan ngin saya peken tadi badong kam ban thit dawai lane dong kam ban le test ai nia kloi ban yarap nia lek nia buat langkeng dala dam tu ngin sap sio mengi Di kena apa kaba apa lada PUE ki kena kiba syak tombor lane syak leben. Dong tombor lane leben dei ke ki emam kalong komne kaba syak taksi lane kiba sabat bor lane kine ki kena kiba lasha leben hano hongno tapi lada PUE pindai ban pentep ini pindai ban call number you ngam yosno Very good. 1098.
Utai uten nain idem utai number lada pi call kanum lut pisa. Kadi ka toll free number te num lut pisa lada pi phone ya ka kan sa poisha thi sapo Kolkata. Dala poi namar ka call center jongi gadan sa Kolkata te kidan ki bakaren da khar kidan ni bakaren da phareng. Te de pisu ong bai nga kwa banya keren ba chai lai nong po. Mar san ong chai lai nong po ken sa connect katay ko call jong pi kan sa connect bat ni ken. Te dala connect bat ni bat pila ban keren bai direct bat ni.